ki jing wai ni ki sur jing wai ki long ki sur ki ba pen mi bat pen I ki jing snong jong u ni ka brio ki don ki nong put nong tem ki ba om tang ba ki don ka sap ka phong om tang ba ki sngo tenat ni e ka put ka tem ka wai ka siao hindrei kala long ka jing khot ka ba kerpang lan tre ka ni ka kam Mynta ka ngingin lai bene kendo kini ki samla ki ba pendon kam ya ka sap ka phong sakalat kamay kaji pat plilat lilinti ya ki babun ki wai pat ki brio kuble pi baro mangai imika delisiao im ngapdiang sabai pi baro sha kani ka thup jong kani ka program ka jongi ka Shillong bus di Mynta ka ngidon ha kani ka jaka hang ni ha golfling but Mynta ka ngin yo ban ye kendo ban ni shem ya ka wai ka kan hon ka ba I ya ka put ka tem karwai ka siao bat kani ka kan hon om tang ba ka ngong tenat ya ka put ka tem karwai ka siao hindrei kala pendon kam ya ka ban pen priang lem shikiwe bat kala long ka kan hon ka ba ai jeng mentoy shikiwe pat ti ali bat nga ngine pet manu kita kit khot jong kani ka kin hon bat ayu kani ka kin hon ka ai kata ka jeng mentoy shikiwe pat Tihang di Mynta ngidon bat kini ki kin hun nau Bnai mo bat ni slotenat e bani kendo bat pia kini kesni bat nganget ba na kini ke jingi kendo ke jingi kini kesni kan long ka jing ai mensim kan long ka jing pen kelai ke jing im jongno ha kini kesni ki bapet kini ke program ke jingi namar shimet ha bangayo bani kendo bat pi ha ka sedang ngalong inspired mo kung baki ong katin pareng na kani ka passion ka jong pi kani ka jong sultanat ka jong pi pimpen sakut tangang ta hinrei pi la pendon kam pi la nang pen tebet pi la nang pen kiu bat pi sam lem shikiwe ru ki ba iet mo ya ka put katem tin ning kong nga try baro kinong pet ki jong ya kani kisni ki kwa pan tip ki kwa pan itu manu kini ki bade na kani ka kinhun na ubnai ti nga try ka bha ba pi pen itu ya ladi mo tingini sedang napi ti ka kerteng pura ka jonga ka dai ya te lang lang do sangrang te hang ne Shillong ga shong ga sa ang te po lumoba por Shillong mat ka traditional ga jonga dai na po district mokorwa mat nga dai na ka Shillong mo thopra te nga dai wi ni member jonga ne kan hon no brai mat ha ka ba ngi yo ban perform ki babon ki program mat nga long ro kum we ne ki nong tem doi tara but habang idan hangti hapo jong ni music school ru naman idan ru kini music school but nga Shillong ru we ni kino hikai ya ki babon gi jingtam nga nadu ki traditional instrument hadu ki western musical instrument te tangta hi jeng peni to khandia namta jonga to kublish bun nang ta ini ya sa pi mo nang ta peni tu ep but ka ka benta jong pi kum du khot jong ni ka ken hon te ka kerteng ga jonga ka long Mr. damang phalan do tron Tengah syong sa po umlingka po laimer. Dia ka Mynta jong ni ka kunhun ka ban tengah di manager jong ni ka ban. Dia bat kumjuk ka di ka music school tengah di principal jong ka di music school bat bapat jong di ka music school. Pat di nong tem jong ka bangat jong ka kunhun ngatem ya ka bom. Ya ka bom. Nanti ya CSP. Teng jong di Ronaldo Cardosa. De ngasok sa kan ni ka Shillong Golfling. Bahkan ni music school ka dan Shillong Golfling. Ya ka kunhun na ubnai ngatem ya ka bass guitar but ya ka ni ka music school na ubnai music school nga penikai ka western music nga penikai traditional music de ikidan ki civic course nga penikai civic course kata tingni ya kadu SP mo
kakerteng ba pura janga kadai krom di hok tangsang bat hang ni Shillong syong sa ha po mau kasyang bat kisnong tra janga kadai na wa amule bat ngai chingsha ngamdei kenhun na Bnai chingsha handai ngadai unong hikai ba hikai ni ban wan yarap khamtam tatang ha ka sing sijan kubleh buat Isultan banyo small ya kani ka jingpen itu na kini ki dekot bat hot I way ni kini ki nong hikai ha kani ka music school hang ni ha po golfing ti nyin ya poi be sini benta iba ngatarai baro nengi kwa bentip ke ai ka penlong ni pi ni pi dang ka kerta ka badang kena mo ha ka ba ngam o ekna andre pi dang ya san dang ya samla mo kata ka kerta ha ka ba ki way ki kena samlapat kita ngi ki eksar kita ngi ki isani satai benya yo kam yo jam nei hendai pi pade plai pli la kilat kelenti bat om tam ba pi yo jeng toy la di hendai plap pli kalat kelenti ya ki way baki ya ki way pat ki briu ki kena ki ba iet ya kaput katem ti ke ai ka penlong ye pi ke ai ba inspire mo ba ki ong te pareng la ni ke ai ka ba I see me pi ban sang ye ke music school Nambar ni kong ngia sedang syokun kenhon ngia dan ketika kenhon au Bnai tingi julet ngia perform keleng te kat nangia ki sngi ki snam ngia apa ya keran ma manga I yatei wat I Ronaldo tingi ong ngin syua yu bi kumni te ong dang la ngin ya play sok music school ro te bengi ya pet pat ba sakoi ba ya dei begini ki jingtam tan rai ma ni ki jingtam traditional kila sedang duk jat mentah te bon kim dalong interested tan shoot namar bele kila along into western plan tengah ya kan bi te bi Ronaldo dalam pakai kenhon di parakoi ma ang bagin ya form ada ke music school tikini siar ki ang kabyang ni kata ma tingi nang tangi supaya sedang ya ke music school tingi kwa ruban aji kai lam sikiwi ki kena ma tiki bakwa nambar ngipet tingi lasang di music school ni kibon bagi belong interested ikan ki jitan traditional kan te kata ban ya sedang ke music school Tingat harai bon ba bo ki bapet ya ke program kin kwa bentip ha ke music school ke jong pi shim ye ki kena ki panando kat nung ka kerta ne tangi ki kena ne wat ki belhe lasan ru kumjo Ong isim dut I kena di ba sansnem ber tam jungi di sansnem. Hado idang bisnem ba like san po lai dan we san pon ru dan we. Ti kita ki baladat no office ki one day one tran ba ko anang dan misal ko anang ate ber ba yo lat le. Tem ta ba kadan. Ko di music school baka aya ko western music but ka free traditional class. Tena kata ki ya trang bakin one ko anang lo di western ni ka traditional ga muat kai. Tamut ha kan music school ke jong pi dan mo kata ka. Pangdan age limit. Age limit ino manu kwa ban nang ban tem pi kot so ha pi ai be ki ke jeng hi kai ti kalong ke ai beso tena tang ba kin ga kwa ban tip hang ni Namar kita ki beriu mu ki be e jeng ruai ngaru ada I we ni kita I beso tenat ba ba be e ban skap jeng ruai so tenat ki jak jeng tem ki prepare mo ki genres prepare tang ba umdan ba dete kasap ban ong hakar wai ne katem umdan sam tikum kita pada subuh ngadai mengakum no pin encourage nga mo kum no pin I men siem yang bangan tem ya ke gitar la ni ban tem ya ke piano la ni bangan train la di vocally Mubang ya ka music show ni kong dai umpat dai ban tem ako we galiang fisap ki jingrai pareng show mo jingrai til serve ni jingrai kasih ru show jingrai somersault jingrai wi smubang ne tang kata kajing smubang ru dai P1 music school jingi dai ngi penkai show ka basic kan chua penkai basic ta penkai tangi note ru lakum ka piano ngi la tak lupa stickers untuk dah lepas tu stickers dah C gidan gidi lakum ya ngi penkai show ki basic form kan nak tu basic form dai la da fi ong baik ngam nang dai wan hatang fi class ni dai la penkai na du ka basic baik na du ka level 1 baik long ma penkai tok na la tang jingrai la da smubang lupa dai ka cliche fi kan Bila kata jingrai smubang la smubang te ong acu tem show kata tang melody show kan te tang sikti tang one finger la te baik re mi ada untuk te long fila smubang ni next day fi one la nang kan ni first part te ngi le second part kan nak tu ka jing nang ski ru film smo dia kan film nang re long ski film build kan deh ka level ha kata ku kompile long kenang kumba nganuk du mensiem mo na maladi kai professionally be brosh mo tuli ki sipra kiti tika tu tikan ba ti pi pen le kum tu da ka tu ai mensiem la nang bantem tu su ong no kum A B C D ha kata ku kom mut ka de kata ka strategy mo ka ba PP pendon kam ti nang tagi iro hande ka we ka ba kta pa yang ka ba iit pa galong mangi iyang ni kidon ru ki kna
ki kena ki ba ngan bu da kaktin paring mo ki ba ki ong ki children with special needs te ki ba differently able children ti aku nak kompi kai ki nama katu ke jenjar pa nama pung nu pin shim pin bra pe attention ke jungki pung nu pin kai ki nu pin don kata ka interest ki aku nak kompi le te kabai de berkata te mostly bikin ki special able te ki duna gim de je shim bon hire nomor ba hang ni te tang i Ronaldo mo i kam long experience bi ki khana te me iru ila kidan gitu ki bawan shim admission tingi shim pangi kam dang shim duna manta nomor bole ki bala kam long experience kini dang dan te Ronaldo maroi te long ka kam jenjar kalong long kadang kam kul markli kan i maroi ba in PT kata i Ronaldo ila ban batai kata hoi te Ronaldo mo tharai ka bha bang ya phai shpi bha bang ya kran ni hakano ko kompi pri kai ki ha to ningkong e shongan kli pi tharai kini ki khana gila ban learn ban puli music kata ka song haka yu lokum kan ni ka jingtang autism ne adon spectrum ne kidan ki autistic students ki balong kim la keren lihat na kidan ki autistic students beti keren pelatik kan mau lo berkhot ki shu pang bai question everything that te kata hi ko kom marsen one week na any iru mentak pot ha music school ngi ba ka facility ka pat biang re tengim long te ban bu berkhot ba la kena kle lang bat ki regular students ru te ngasong haka jing pe kai jong ki autistic students ne ki person with disabilities te first and foremost fi introduce ya terdapat fi keren choknya ong idum la keren ru lokum fi yakubleti kidan ngasu le pelok long beti kena ai special games kunong in ai special handshakes kunong tu te longkum I habis sultanat choy ngate long hapo si benar idum sultanat rum habis private te chwa kidan ki special needs students ki ba kham hyper dan ki special needs students ki kham jai te kata ka song ha unong kai kum nga bangala la long malai snem tanga pen kai ki person with disabilities cha central te shani ru along kum tai pada kidan kedang dunahi kidan ki baya ong ru pada ngiru facility kampat long ne ba sete kham biang de ba kalong kamera la kham kum tu te ki la don ki e kedang kham kala long one on one pada nga kham experience kata dengan ngaso tu te each student is different they're on a different spectrum te nakatahi tengah ada smuthu kata tengah la banchna kawai ka course I specific course private course long bangan tuthu bi I bete personally na ha ka basdang iba ina pi mene khot pila mention mo pila batai ini bahang ni PI free traditional course ha to pila ban batai halor kata bali PI free traditional course ti haba ya dei bat kani na du ba kapor bangi dang bot pan sedang kani music school ka jongi kai Ronaldo ila wanra kani ka wei ka idea kalong ke ka bas hotanat ki yang ba ngin penper na kumbali ki wei music school ang ba ngin penper ta ke ka ta bangi penper ang bang hawara ka wei ka idea long bangin ai ka wei ka free traditional classes baling ile ya khna ya kani kalong ba namar ladagi pet ya ka jingwan jongi khna ki babon ki khana ki bawan apa jang ki music school kum tu ki kham ya le chaka western kim dakwa thanwan wan chaka traditional music ka ti kadi ka idea ka ni so kum ba ka bas palat ti ya bu ki ni arrange class kum tu yang ba man ka sata dia tu si sajan bin pendong ki free traditional class na banta jang ki regular students namar ni dan ki certificate course student but ki regular classes regular course ki ba shadwan ba itu man ka ASEAN stayom tu ti nalor kata ASEAN di airu ka free traditional classes ke man ka si sajai te kal along laisian ke te kal along shisha ga jingker khu ke na banta jang ki te kani ka ayu ladani pet kat kum ga jinglong jang apuar manta ka bangi hoi wat lang gidang sedang tang kidi di step ki ba ada untuk last jong November tu ti henry gi ya ka jingkyo jogi khna nak wei por shkoi pat kum ka ken hun hapor ba piseng ya kani mo meta playa la kum ba riu bana nei san bana riu bana riu bana hoi ka music school ke ti hatu ka ki jing namar ka nu ka kam ka ba piseng ke judan be kita ki jing ki mau jing thod mo ti ki kita ki jing ki challenges ki ba pi kendo bat kum nu pade pi le mo ba pin ya chaprang ban num phai din ban num kan ran din ai tamang ham dalam ni te kabai dai berkata te namar hasya bangin sedang ya kan ni te namar gidai tang kum gidan tang kan hun sama dah kan hun bengi tem no benar te kabai dai bukan ni ka ningkong te mengidang dai tang ki khana
samla tingim ngim kata ngim padan ka jingyok ka babiang te habai de bukan music school pate ngisu ya ingo pat ngisngongo pat ya ka art and culture department mo kebayarap ini ya bangin ya seng ka music school namar habang alet ya ka bangan approach ya ka art and culture department ba ngimut man play ka music school te kamin ka bakong santam kalong ba ngikwa man penek pensa kini kijing tam khasi mo ndin de kijing tam khasi de kijing tam garo ni bo ha kini katu di kadama Kini kijing tam garo ha tu kadama oh katu kecil kani kecil kering kani kecil kani kijing tam garo dia habai di ha idan ini ka baik ha tinggi silap ni tinggi kwa benda ni kwa benda mungkin jawab workshop so kan man ai workshop kini traditional bagi ki garo dia habai di berkata tegi nakal yang joka art and culture department dia adang interested tinggi sengongo Pak Frederick Karkongora ma Pak Frederick Karkongora bagi principal secretary dia lingba ka jing alam ti ka jong i lingba ka jing rap ka jong i ti layo ke funding yang department tingin saya man play part ikan music school te kata ketika jing lo kajing kan kata ningkong namar balai ngidai tangki kena asam langi padadan kajing yo ke babiang te ngi aingo ya ka sarkar ya ka department of culture ke support ini te lingba jongki hingi yo ke ban sedang part ikan music school krom ngan poi sepi mentamu jap begini keren bingitip bapi pidai i ubala pentebet ela dia kan ka lan tika ka jukong san jong ka music hatu pila man batai sikentin arkentin long da keren kham je leu ka jangai ba mo ka jukong san ka music da pi ong ka ba penkot hagi ken ja jengmut berkat so first katar ka dei we da pi ong ka ba penkot penkhia ka man sim ru ka dei we ka pi ong ai jeng kemen ru ka dei we da pi singap pacuroi ba sosi ru pi ngo sosi lang denam kamtam gitu kamtam mong acu keren hang ni kamtam don kijiroi kasih Mynta ya si kumba crown door gitu geberi wis sengap bai jeng ya kijiroi crown door broken song mo jiroi sosi jing teng geberi bas sengap ya katu jiroi ka jing sosi sisa teng so ok dai palat hande dai ke it's not onde tanggal language ta onde tegak tin kasih ni onde ke pej cubo kum ngam das thu China ngam sngotu ba English cubo dan baskutu tang music kistenat balik kita gila gitu musik balik kistenat ban chat balik kistenat ban sngosi balik kisngosi mde language ru to it's important but haji so jenga ka kongsan ka dikatai music chua bagin ngatarai ka po klanang ya ba chua bagin poi chu pukut jeng ni program ni so kwa ban yo sngo mo ka ka kubor ka ba pikwa ban ai shakiwi pat ki samla ki ba ya ka put ka tem ko mapi ngin sedang lepi oi kalian banga inga banga puli music kalian ngajing enkai ka music tu te ngaru ngam tepa ka music mo ngi krom ngalik ka bi music ngalik ka western ngasmu i no ka traditional banga smu ku ko an pen ba pen ne ti la de te kam jar de sha serni ni ka meglaya kan ya ka music tani government juga i ka music ka pa ma pen ne ba te la da fi join ni ka music course ne ka bi music music lokum kam tu te kam ka dan be ong i quick paru ong apa puli music ru kade ko we ru ba fin ong be baka kam ka dan be menta fi la i example jungi bagi la seng ka music school mentaru banganga pen kai ko visiting faculty ha ek music department te nakatu ka jing puli ka music ru ngayo kan i kam ne bat menta ban ka school kadang kan VTC course ki pen tablet kini kena music te kata hi ong ki samla baro bas ngo tena ka music kimdir te ban ya de chiwi course ba saya ngo so set a de ka sub ki bang bakin ya join ki music course join ki music degree bakin yo ki kam jo ka music te kin ya ngo comment ki kin yo tem yo pikai kena kin yo pen kin share ki ideas kin ta apne kin ya ka jing culture ladi nya ka western ru ka bakia ka baka thong jo ki habang idan ke ka jing sngo tanat ha jing em jangi dei ba ngin shu katai na sharot ha kade kata hi ko hnrei ngin shem ya ka bat ngin penlong ka banta jong ka jing em ka jangi ken shubu ngidan ngi sotanat ban tem itu lani ngi sngap jing raim tu ai ba kandom shu sakut te bang shu sngap ya ka jong ki we hnrei le ka jong ade ken lani nabanta kini ki para samlaru ki badan kan ya ka jing tumu ki ba iya ya ka music kembala ada ong i Ronaldo mene makin shem kenya kata kalat keba hakum hang dia po Shillong ru kila adang yolesi
kumenta gidang dan tang apo matiluta apo Infa University bara po Saint Louis but de se kam hadian ki senang bon ken gini giban sa pli ki bachelor course kumtu bai dei jong ka music te nga kentu na kumenta ki para samla bakin shem ya kani ka opportunity ka ba kini ki university la ni ki college ka ba ki ai ki bakin shem bakan nong ka wei ka banta jong ga jing em ga jong ki ken bakan nom shu sakut ba ki tembar wei em tu rei bat ka wei ru kalong ba ki babon ki hobby mo ha ka dei ta ha kung manager jong kani ka music school nang ta ngi kwa ban yo skoro ki ki lat kilenti ki ba pp ki ki jat courses mo ki kum ki no ki jat course pi kani ka music institute ka jong pi kapor pli kapor khang hakisngi ayu bikin wan bat ka location la ni ka jaka hooi mentang idon ha kani ka jaka ngalana du beneng la depan batai idon ha golfling tang banga tharai manager idon la di la ban batai na e pinya na e pin rung kum no bin poi sri lenti na ka batai kini ki bakwa ban wan ban yesno ba kani ka school hang ni Nong badai berkata jingko ka banding kau ka dikata kau ban penyiar ya ka dika jing jing tam khasi ba kumjuk ma dei tang jing tam khasi di jing tam ki baki ki khana ki belong interested kalong kata kalong rum ka jing amin sim ma kawai kalong komiki khana ki badan hakadu kana sap dei bagi dan tang ka music ki badan kanu ka sap ru ki dan ka sap tam ne ki dan ka sap rai ne ki barang macam ne ki dan esi ki dan ki khana ki balik aran ban mi chakman ki dan ki balik aran ban mi chakman ringi amin sim ki ma ni scam bagi la ka jing pek jing ki ka ni ka program kala ban amin sim ki ba kinum dan ketu jing leran ese kumanga ban syuaru ngadan itu jing leran ngadan di jing ting bang ada ngayu program himani tang syai program alam panik kamnang kumno ban tem kumno ban le andre ngayu pa yublei ba penlong ngapa kumni kum ngalong menta bat kum juru scam begitu ki ki badon ki balong mangamo ki bating lene ki bam ngolong panik teng scam pin kinu melong kumta hende ki nyaya cha khamat bet de menta ki lami ki music school kila mi kini music institute mo gibala ampuli bachelor kila ban wan kila ban shimmy perform kila ban tap ma balai ngam kwa ba ka sap ka ba ublei la pun ko ba ki ngam kwa ba kin lo kanong le mo kan sakut tang ki hindre ngam kwa ba kiru kin wan kin lan ba kila anang ildi kin la ban sam lan pat ki bero ki por ayu pipli ki sngi ayu pipli kenapa ki pipli popet ya kan program kin tip kin damang Habai dia pakai timing te segi Monday kadi tangga certificate course. Nomor ngi tangga certificate course mas specific certificate course kadi short term course kadi for 3 months. Te kata si Monday kadi kata kadi nadu 4 baje hadu 9 baje. Te nadu Tuesday pat hadu Friday kadi regular classes entah regular student segi play nadu 4 baje hi. 4 baje janmit hadu 4 baje janmit hadu 9 baje. Te kata location ba kadi pa amne golfing maupun te ki bawa nang thi na po min polo bin thi kila ban kiu nang ni na po narens ru kiu bistu sejarang de fila i ketika letu sekolah school te sandok bi sharum te kan sadan arteli kalat ka wei shakadiang ka wei shakamon te fi wan shaka left side ka badan ka suruk simen ka bam siang suruk nak te ki bawa na shite golf thing i pe kila ban wan ni na club te de fila pa sekolah pa saya lam i finish sekolah school Tinggal tarai kala shy kat tu ngilai ngo ha e kani ka music school ka don ki por you play kani but shwa bangin penkut ngi kwa bani so sa ka we but kani kalong badon kam namar ha kani ka juk start ka Mynta ka bangi im baro ka di bandon da ka certificate mo ngi ong ti ong nang ban tem ha pi ha ban proof pada pinang sya ni em ban tem gitar ti ha tuang ni pi ai ni em kita ki certificate ki certificate ban ap mo pi bat kanuka institute na bat kanuka organization pia trailang ban ai certificate na jadi pakai certificate te nakaliang ka jong school ni ai te ka jaga certificate jingi ka dei ka ba ngilai approve na government ngila ayo ban ka certificate jingi ka dan logo jong government of Meghalaya ka logo jong ka arts culture department ba ka logo jong ka di music school. Tapi kau ka certificate kalau banyak nak ki grade exams. Grade exams. Grade exams. Orang ni fi penle grade exam. Grade exams. Kaya through grade hi. Tega ngile kalau filak banyak Trinity lah ni ABRSM Rock School. Te kita ki grade certificate kan kita. Then from regarding music school, nak music school ni ai. Jong ka arts and culture. Dengan tharai perlok nong pek baro pi la yo sngo kalalong ko ba shy ba kani ka jingi kren ka jungi kini ka ski ba kalalong ka jing ai mensim kalalong ka jing ya kendu ka jungi kini ka ski ka ba ketik ki jebut ki perkat ka jungi ba hoot larang ngadon ka jing terang ngadon ka sap ngadon ka
jeng yai ne anga kan u kanu kala ban long bai kal ngila ban long bat ngim chu dei ban kan ran de ki jeng em ki don ben bat kum ki ni ki samla ki besong bat nga ha ni ka poru ho ki ku ba play so ki jeng ki don re ki long ki samla ki ban dat bnya triang ki bam ting ki bam rit ban mat kita ki jeng bat ki yai tur seprang ti ku blei shubun pi baro sangut bat ni nakaliang ko jongi ni kit bok kit riang ni pi baro sangut pa pinang kiu irat hakani ka kam ka jam ka ba pitre bat pinang long ka jengker khu na ka benta ki kena samla ki belahe lasan rukum jo mo lingba kani ka jingsam jong ka jingnang ya ka put ka tem ya ka ruai ka siao ti perlok ba it khu blei shubun ya kani ka jingidor ka jong pi ha kani ka sngi bat ni ngin sei sempat bat pi ha ko wei pat ka por da ko wei pat ka khana ha kani ka program ka jongi hi ka Shillong bas ti tara du kata ka por mangai imi ka dalis yawem ngai ku blei pi baro ki no pe ki jongi ku blei shibon